na ka shiti baar jongu Paulus cha Timotheus kalanong ka balay the court baning kong terter. What klet yakane? Hakisngi ba khaddu ansadon kipor kibalanot. Kibri ken salong kiba yit tang yelade kiba khuan pisang kiba hangame kibam sngongo kibam kongo yala kikme kikpa kiba kham yit yala ke jing sobha banya oble namar kile manle donyam re kilen yakobor jongka ngatep kini kisingi don bun abden jumpi pilaya kusla jing mod namar piosngo bun ki shapanga jingwaino jongka perthei wat sha panshat sri da yeno pikwaban tip ka tarik ka por jongka jingwaino jongka perthei pet ka gospel kat kumu Matthews kalanong arpusao record life hundri nangta kum ka homework kibodon Catechism of the Catholic Church CCC lada pidon hayeng suma pule kita gi bamdon kane ka kon kilaban download kawi ka app kertan jang ka app rude CCC par hangtai phin salap ki jihikai ka ba tikna naka balang Catholic manta lada don bong ifi pen kregum tai tit momati what's now tit momati dre one slap la jilut ki jimpruit lada ka jingelap jong kiwe sapanga jingwaino jang perthei ka ai mansimi fi ka yarap fi ban khamie dia uble ban ki parabriu ban pule ke bible sengapet telada ka penting ya fi pen kolon mari fi miotia fi dom fi kam de na uble ban nga yala de nga parkhat lada la waina ka perthei mentate ka bes bale katnes ngi la de pen krelepa te wacha panbi da yeno sapangani but Petrus bokoit haka city baningkong jungo city baningkong kalanong ru baningkong the court cut new ngi pule gumne haka jingduai phikot pa ya utau bo bishar ya we da ka hok kat kum ki kam jungo te pon krela de da ka ba le ki kam ki ba baru ble pa baru kun baru mensimbo koit on kar kui phi la shairu